Good morning, Happy Happy Baro. But pdiang sngewbha Happy Hakakerteng pdiang tam jong nong penim jungi ujis Chris. But kwa ben wish Merry Christmas Happy Baro Christmas kamen. But hani ka step yo banya money but ban pendam banya syakri kerteng ke jong u. But kom ta showing ya skmat tungin pendam lang ha ki jing dwai. Ngiwan hakmat jome ko tribe and aingo ime. Ngiwan ban mani ban pendam hak slak jat ki jome. Ko try Kyrkhu yangi bahukum kani ka sngil akha ime pan. Me wan chik perthai ban seo ka kuna ko try. Ban sat iki pop jongi halor kading pana. Yarap ingi ko tribe kani ka jing syakri kan long ka jing Kyrkhu piwe. But ai ba iki bingi simenta kan dalong ka jing Kyrkhu bar ka pdiang hon hakmat jome. Hak teng Jesus pan. Amen. Hari ke porpan ini poin syakoi ke benta kata ini snow ya ke populis dang berdua ini alita karsentio. But shwabing in poin kata ke benta ini ruai lang da kot jengruai ke balai puar ki kot jengruai ki berpibat hakti. Bahadir joni jengruai ke pan i alita karsentio ini alam ini apa populis dang berdua. Doan pikiril ngang risabat ngoko men syabet lehem mintayangin ngo yutrai bet hakashing on lakayus imki angel doan ya uban ma ni doan ya uban ma ni doan ya uban ma ni ukres utrai toke pan ba angel riwai jamban ya ro lyngba neng to sawa jing ya ro klem wai menta u Blei Buroms im to tese doan ya uban ma ni doan ya uban ma ni doan ya uban ma ni ukres utrai amen trangi aingo biblawan ban pen em koji suya meka burom ju nom ni ai tin jong uko pa blawan pau hakado tuan ya uban ma ni tuan ya uban ma ni tuan ya uban ma ni ukres utrai. Today's reading has been taken from John 3, verse 16, Ephesians 3, verses 17 to 19, and Romans 15, verse 13. John 3, verse 16. Yes, God loved the world so much that he gave his only Son. God gave his Son so that every person that believes in him would not be lost but have life forever. Ephesians 3, verses 17 to 19. I pray that Christ will live in your hearts because of your faith. I pray that your life will be strong in love and be built on love. And I pray that you and all God's holy people will have the power to understand the greatness of Christ's love. I pray that you can understand how wide and how long and how high and how deep that love is. Christ's love is greater than any person can ever know. But I pray that you will be able to know that love. Then you can be filled with the fullness of God. Romans 15, verse 13. I pray that the God who gives hope will fill you with much joy and peace while you trust in him. Then you will have more and more hope, and it will flow out of you by the power of the Holy Spirit. Now let us bow our heads in prayer. Dear Heavenly Father, we come before you today to thank you for all the blessings that you've showered upon us.
Please protect us throughout the day and at night. Please help the poor, the suffering, the ones who need you, the ones who need our prayers, Lord. Forgive us for our sins. Lord, we ask you to grant us peace, peace in our homes, peace in our churches, and peace in our hearts. Help us to stay focused on you, Lord, this Christmas time and always. Thank you for loving the world enough to send the greatest gift, your Son, so that we may truly have a Merry Christmas. We ask all these in Jesus Christ's name. Amen. Hani ka por pan khot I hada sad khar bin ai ka special number ka jong I. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon Virgin Mother and Child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glorious stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Batu Blei Kyrkhu ye aditha kan setiu iba yalam yangi haka populis dang bat duai bat kum taru ngai ku Blei hada sad khar iba ai yangi ka special number ka Jyrwa ka bekerpang bat ka sultanat nganget scam kalalong ka Kyrkhu yangi iba iba bat haka ni ka porpan ngi don kalong ka di ka special program ka jongi kum si benta man rakhi kani ka jiwan lang breu ka jong nong penim jingi Jesus Christ bat hakani ka por nga pdiang sngewbha ya I Dr. Jyrwa iba day nakabalang malki iba jukit juba bha hakajiseng samla but ilong ru iway nak praise and worship iba juyalam ya praise and worship ha ka balang ka jong I but kumta nga pdiang sngewbha ya I but nga ngan ai ka benta ha I hang ni ka por but showing in poy kata ngi kanlong ka jingpen kre ha ka download ka jong I da mengyarwai lang ya ka Jyrwa ka life sao ba hadin jo ni Jyrwa yang skerpa I Dr. Mansan in sa shim ya ka benta ka jong I sngewbha perthei utrai lawan ka pertheikan yangu kidonut ba roken ya kre ban buram sim ya u ban buram sim ya u ban bu roms im ya u sngewbha
perthei Jesus sin sha ki briu kin yai riwai tanda ki mau ki lum ki thot kin sawa pat sngewbha kin sawa pat sngewbha kin sa wapat sngewbha usen shada ka jing ai ai ki hi ma u bin le ka bu rom jong u ban pen pao bat ka jing it bane bat ka jing it bane bat ka jing it bane. Good morning, ya pi ki hap ki berit barok, but ya barok ki bepet ya kini ke program ha kini ke por. Ngashim ya kini kalat bangan ai ku Blei Christmas ya pi, but nganget pa kini ke Christmas kan long ke Christmas ke besuk, ke bekemen, but ke bedap de ke jing it. But nga ai ngu yo Blei bo ai pat yang ai ya kini kalat bangan yo bensam ya ke kubor Christmas ha kini ke step. Ti shwa bangin ya cekmat, tongin ni pendam ha ki jing dwai. Atrai Jisu nga wan hakani ka por ban aingu ime yakani ka step ka pamala aingi ka long ka step ka bakraw but ka bakamen habangi ken mau ya ka jingwan long breu ka jong me shakani ka slapert hey atrai ai bangi nang la pat ban play laki donut hakani ka step habangi yo snow na ka ktin ka jong me but bangi la pat atrai kan rat bangin penan kam ya ka haki jingim ki jongi iwei piwei don ka bani hakani ka por ka brangsa na bikini barong ipan haka kerteng ke jong Jesus Christ. Amen. Ti hakani ka por nga kwa ban kili yapi ya ka ka bangi jule barabor ka por Christmas. Hoy dan pedeng jong pi pila ban ong bah ka por Christmas ni pen khod ya ka yeng ka sem ni pen riam ya ka yeng ka sem ni bo ki Christmas trees ni bo ya ki lights ni decorate ya ka yeng brok away but kum ta ter dinem. Pada don pedeng jong pi pede pila ban ong ba ni yok ban litit jan Christmas ni yok ki jan ki sopti ki juti ki batas mai ba don pedeng jong pi ba ong ba ni yok ban lit kendu ki paralog ni yok ban ya bam ni yok ban kendu ki bahieng hasem jongi ni yok ban ya ni yok ka por ka ba kemen ka ba risa bat ka dan sa kawai de ka bangi le ka por Christmas bat pitep ke kata very good ni I gifts ni I presents yaki paralog jengi yaki bahyeng ba sem jengi but ya barok ki but bun ki jat breu ni ai but kam tam ni ai yaki breu ki bangi e dei nam but ngi yoru yaki gifts yaki presents na ki breu ru ki ba e jengi but pitip kas dang na e kata ka Bible ka ongi bodi u Blei u blak pen e ngi ling ba ka ktien ka jong u bodi mu u ba ai ka gift ka baning kong ngi but kata ka long ba u Blei u ai ngi ya u Jisu pikan mau nam haka gospel u Yones kalenong ka balai bat ka dekat ka bakhat real ka bangi borok ngi nang ban spellendet bat kata ka ong kumno na bau Blei ula it kata ka perthei ka pamut yang abet ya pi bat bola ai tino yo lau khon bala khamarwei bat utau long Jisu bat kata ka long ka gift ka bakordor tam ka bakraw tam ka bau Blei u ai ngi nganget babaro ni agree but ni menjur ya kata dei am te hakani ke por shwa bangi nya chekman piken mau ne am la ja yu ara jar snem chwa hakamet bala khai Jisu piken mau la khai Jisu hakashnong yu yes ha Bethlehem Judea but la khai yu ha e kum to hasam kulai very good te fikir mau nam hak met balak hai Jisu kila wan pun ki breu ban wan pet yu Jisu namar ki ong balak hai sem but kini ki reu start na rimingi kila wan ra
yakini ki jingiasengewbha ki jong ki gifts ki present ban ayu jisu but fikir mau kila ai kila ai ya ka ksiar kila ai ya ka mir but kila ai ya ka jingiubi tikum ta habangi ya chakmat layat ki sngi layat ki snem layat ka por bangi i bo jisu la nang he nang san la nang long Khynnah la nang Samla but jisu la yarap yo kpa jong uba hangni ha perthai yo Joseph ba hakakam mystery ding nakakam mystery ding haka pareng ki ong kumno kumto yes ki ong carpenter te kila yarap yo jisu la yarap yo kpa jong but kumta kanang yat ki sngi ki por ba jisu la nang lyngba la nang Samla uladon kani ka minsim na benta ki brio na mabu et ki brio ula shongkai bat ki brio ki ba ka ba ki brio ka ba ki wi ki brio ki la kentan ula don dekat bat ki brio ki ba pang ki ba shitam ki ba lanat ki ba skosi bat ngatip ba fitip ba ujisu ula penkia yaki brio ki ba manla ula pen yaki brio ki ba deko ula penyat yaki brio ki la don ke jingpang ke ba labat iki deki pau snamru ujisu la penkia iki ujisu ula pen yaki brio ki belayam so tenan dai te ujisu la le iki baro tang namar bo ingi but hak bakut kumbangi ngite pro yau jisu la sanar pana but namar Blei namar bo jisu ulai yam na benta ki pop ki jonga but ki jong pi but Blei ule kumni tang namar bo ya pi but bo yanga but bo yangi ki brio paro hakane ki perthai te hakane ka por ngakwa ban kili la dau jisu ingi hadu kata bat bula ai la ke jingim ke jong ba yap na benta ki pap ke jangi ke ka ba pen ai na benta ke jong hakani ka Christmas what is the gift ka ba pen ai na benta jisu ba jisu ai ya ka gift ka bolong ke jingim ka bom jukut na benta jonga ba jong pi but hakani ka Christmas ke ka ba pen ai jisu ti phila ban perkhat ngan ai ayu ken yau jisu namar ba hot lada ngi ai ki brio hakani ka perthai ngi la ban ai de ki gifts ki prepare but pitip ki gifts ayu piju ai ki perlok jong pi ye mei pa jong pi ye ki ba yeng ki jong pi ye ki man ki para ki jong pi but phila ban perkhat yau jisu ngan ai da ka ti ka ka bang kwa ban kili ye phimta hato lada pi ai gift you know dai PI gift yaki dak ka ba ki kwa lani dak ka ba pi kwa ban ai lani dak nu ka ba ki ki ong ai dak ni ka gift ya exactly lada pi yo dak ka ba pi kwa pen kam so tanan pen kam so kamen ding am te kum taru ya ujisu ngi de ban tip ba ujisu ukwa namar baladangi la ban ai da ka ba ujisu ukwa nangi ujisu undak da ka jingkemen te ka jingkeli menta ka long ujisu ukwa ayu nangi ujisu ka Bible haka kitab jong Proverbs ka lenong ka ba arphulai ka dekat ka ba arphun riu ka ong yangi iwei piwei ujisu ong yangi go khon ai hanga ya ka donot ka jong pi de tang ta ka ba ujisu ukwa nangi an ong biang se sin na ka kitab ki Proverbs ka lenong ka ba arphulai ba ka dekat ka ba arphun riu ka ong ba ujisu ong Blei ong go khon ai hanga ya ka donot ka jong pi ngadang kan mau mencha por ba nang rit por na yo so ya kata kasin beningkong nga perkhat haladi habu jisu le ni Blei ong yang ha ngan ai udah ka donut ka jong ngan ai kum no ken u donut jong ha ding niam na trai don na ki na pi ki baskap ha ni ka pro ka ni ka por mentaru pun ong kum no ngan ai ka ni yo donut jong ha
Henry kejubab kalong kumni. Ladau Blei u ong pi ban ai ya ka donut ku jong pi baro ya u ka bomut ba ya kat ka bangi le ha ka jing em ku jongi. Ngin le namar bangi ya u. Dei tang bangi ya u ba tang bangi nyo ban pundan buram ka kerteng ku jong u. Dei tang kata ba dadap hi le kum ta ka bomut bangi ayu Jisu ya ka donut ku jongi. Ti ladang hakapor ka bangi duai du ngin duai namar bangi yu Blei namar badan ba ongi ban duai lani kan longkum ka kamram bangin duai khidang step ngin duai shuaban thia ngin duai kalongkum ka routine kumaki ong ka kitien pareng kan longkum ka kam ka bangin le u Blei kwa kata ukwa phi ba pin duai namar phi kwa ban kren u but pin dwai namar ba pi ya u but pin le ya ka ta da ka donut baro balada pi le kum ta ka long kum ba pi I give you Blei da ka donut jong pi habang ni puli ya ka kot ba lagi play ka Bible ngin puli namar bangi you Blei namar bangi kwa ban tip shu sha phang jong Blei namar ba imei lani ipa lani Sunday school teacher jong pi lani mano ki ong pi ban pule ka Bible but lada pi pule ka Bible ngan ai ka ta lani lada phim pule ka Bible ngam sha pi ban le kum ta henrei phin pule ka Bible namar ba pi kwa ban tip shu sha phang jong Blei ya ka jing crowd ka bor ka jong Blei ya ka lada pi no ngatep ba pi kwa ban don kat bat ki pi kwa ban kren shu ya ki pi kwa ban tip shu si phang jung ki bat kum taru yu Blei ka long kum jo bat namar ba don ba ongi ban le bat namar bangi ya u ti ngit ba baro na ngiru haki por exams ki jongiru ngiju dua yu Blei ba ai boring ni atra Jisu yarap yang abangan ken mau ya ke bangala kre bat bangala ban pas ngaru ngajule kum ta por ngadang red bat kata ka mlong ka babakala ka biang palat ladangi panjing rap no Blei Henry pede ladangi duai ladangi ken mau yu Blei tang haki por ki bangi don kam yu tang haki por ki bangi kwa ka jing rap no u Blei sutanat ya kata u Blei kwa pi bapin le kum ta bat namar ba pi ken mau yu Blei tang hakapor ba fi don kam Henry namar lada pi yu Blei pinkan mau yu ya man la kasngi man hakapor ka ba pi kre kot ru pinkan mau yu bar hakapor ka ba pi le ru pinkan mau yu but u Blei jubab lada pi duai na la ka donut baro namar ba pi yu namar ba pi don kam yu but kum ta ter lada ngi don hakapor ka bangi don haki jingsosi dan ngi don haka por ka bangi ngi don haka nu ka por ka ba jinjar bat ngi ken mau yu kamlong ka babakala sa sisin nrei pede la dengi ken mau yu tang haki taki por u Blei sultanat ya kata namar company bapila ayu donut jompi ya ka donut ka jompi yu tik hakni ka por ngakentu la ngi baro bat ki Khynnah ki beret ki kme ki kpa ki men ki para lani baro ki bape yakni ka program hakni ka step akin tu ye pi pa ai bakani ka Christmas ngin ai ya ka donut ka jongi yo Blei yo Jisu namar bangi yo batang namar bangi yo bat to ai ba kini ka Christmas kanong ka Christmas ka basuk bat ka bakmen bat ka badap la ka jing bat bangin yo bat ka jing ka batmai bangin ya lang pade bat u Blei namar bangila IT ya la ka jing ka jongi show Blei tetungin ya doi ko pa jungi bahabning ngiwan hakni ka step atrai ban aingo yemi yakni ka por ka bamela aingi ni aingo yemi namar ka jing don kat ka jong mi bat ngi hadu kani ka por atrai bat ngi aingo yakni ka khubor ka bamela aingi hakni ka step bat ngi nget bakani ka khubor kan long ka khubor na banta jingi iwei piwei pangila ban play laki donut ki jongi pangin yo ban sngap yak ka bamela ai pangila ban le ka ba ngila yo sko to ai bangin la ban
ai ti ya la ka jing em ku jongi haki khti ki jong me bengin ai la ka download ku jongi haki khti ki jong me but bengin le iki baro namar bengi ya me but bengin syakri but don pendon buram ya ka kerteng ka bakhut ka jong me nampak kini barang ipan ha ka kerteng ka jong Jesus Christ unang penem jongi amen. Ngangit scam pilayas sultanat pilayas ngewbha ngangit scam kala long sisha ke Kyrkhu but hani kapor ngan ong ba kade bau Blei un Kyrkhu ya Dr. Mansan hakanika benta ke baila ai hangi ibla ai ngan special program but ngangit kala long sisha ke jing kai ngi iwei but komta ngi ai ke Kyrkhu but ngini ai kan mau pi ha jing duai ha jing ya ka jing trei ka jong pi but tu Blei unang ai pi ka met ko ka khia bar mentang i poi nos ka benta bengin penwai no ni jing syakri ka jongi ngini ruai lang ka tu jing ruai ka balai pupra na ka ko jing ruai ka jongi Jesus nong pen em u wan sha per thei kasem kulai ban sha I ben a o ka ba pla long burom yu Blei buat yanga buat yanga buat yanga oh kabapla long burom yu Blei buat yanga Jesus nong penem halor kadim pna ban im u ben riu u siu ka kuna o kabapla ba ule kumta namar jonga namar jonga namar jonga o kabapla ba ule kumta namar jonga Jesus nong penem kumba men hindai habang ayat sakmanala utrai klem tat uat ukro yanga lajngai ukot yanga ukot yanga ukot yanga klem tat uat ukro langa yajngai ukot yanga Jesus nong pen em na bneng un wan biang porki nang janjing kular ki nang tiang o ngan sayo ina bneng un yar biang namar jonga namar jonga namar jonga o ngan sayo ina bneng un yar biang namar jonga tongin ya wai ha ka boy no to ai bi jing ai e ba jong Blei pa ke jing e ba jong Blei khun ba ke jing slok jong men se ma khut ai kini lai kin dor kat ban ngi ba kini gi hap ki baret bat kum joro kitu gi reungai keleng setelak jeneng perthei nadu menta bat hadu halakarta amen.